Kum shi bynta ban pynneh pynsah ïa ka riti ka dustur jong u longdien mandien jong ka jingngeit ki Karbi, ïa kaba ki longshuwa manshuwa ki ju leh ïa kane ka rukom ha kaba ki pateng ki ban wan kin dang pynneh pynsah haduh mynta mynne ïa kane ka jingpynsum ïa ki masi. Ïa kane ka riti ka dustur katkum ka jingngeit ka jong ki, ki ju leh man la u snem ha une u bnai Ïaïong ban long kum ka jingpynkhreh ïa ka dohmahi, ïa kaba kane ka dei kawei na ki jingshad kaba ha khlieh duh jong ki jaitbynriew Karbi. Haba ai jingkren na ka liang u bongthai jong ka dong ka Raid Umrang, u la ïaroh ïa kane ka kynhun ïa kaba ki dang leh ïa kane ka riti ka dustur haduh mynta mynne. Bad u la pynshai ruh katto katne ha kaba ïadei bad kane ka jingmut jong kane ka jingleh niam leh rukom. Nga pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw eh ha kaba nga lah ban ïadon ryngkat bad phi ha kane ka sngi, kaba long ka sngi kaba khraw tam eh na pdeng ki jaitbynriew Karbi Mikir, kaba ki khot kata ka sngi ban pynsum masi lane jrong lang ka palu. Nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa ki nongpynïaid jong kane ka program ha kane ka sngi, kum ka All Umrang Traditional Faith Community, kaba phi la khot sngewbha ïa ngi. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei, khamtam eh i Kangbura, uba long kpa jong kane ka shnong ka jong ngi, ba phi la khot sngewbha ïa nga kum u bangthai jong kane ka shnong Umrang baroh kawei. Bad kumjuh ruh i tymmen shnong, i Bah Brin Timung, bad ïa phi baroh ki nongpynïaid jong kane ka program ha kane ka sngi, nga ai khublei ïa phi baroh lang. Ka nongïadap da ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka sngi, ha kaba phi la lah ban pynlong ha kane ka sngi hapdeng ki met kiba shait kiba khlaiñ. Hooid, kumba ngi tip ba kane ka dei ka sngi kaba kyrpang, kaba ngi shait ban pynlong ha ka shisien shisnem jong une u bnai April. Kane ka function lane kane ka riti dustur ha kane ka kam, ha kane ka sngi kaba ngi leh, kam dei ka kam kaba ngi shu sdang mynhynnin mynshisngi. Ka dei ka kam lane kata ka nongrim kaba ngi ïa bat, kaba la suit la shor da ki longshuwa manshuwa jong ngi naduh ba la sdang jong kane ka pyrthei. Te nga ai khublei phi ba dang sah, ba dang bat ïa kane ka niam, ba phi dang lah ban pynneh pynsah ïa kane ka riti ka dustur haduh kine ki sngi jong ngi. Na ka liang jong nga kum u bangthai, nga ai ka mynsiem, nga ai mynsiem ïa phi ba phi nang ïaid shaphrang shakhmat, ba kan ym dei ban pynduh pyndam ïa kane ka riti ka dustur jong ngi. Namar ka long kawei na ki dak ki shin kaba ngi lah ban pynneh pynsah, kaba long kum kata ka riti ka dustur ka jong ngi, kaba la suit la shor da ki longshuwa manshuwa ka jong ngi. Te khyndiat eh ka jingmut jong kane ka sngi, kaba ki ong kata ka pynsum ïa ki masi, ka dei ka sngi ban sdang ïa ka jingleh kmen ka jong ngi, kum kata ka dohmahi kaba ngi ong, lane ka jingshad kaba pawnam tam na pdeng ki khun Karbi Mikir jong ngi hapoh, ha ki shnong kiba pher bapher. Te kumta, ba kane ka jingmut jong kane, ka jingmut kaba lyngkot, ngam lah ban pynthajrong, hynrei katkum ka jingsngewthuh ka jong nga, ka long ba ka dei kata ka riti dustur kaba ngi leh, ka festival kaba ngi leh, ban ai nguh ai dem ïa U Blei Trai Kynrad, uba la ai ïa ngi u khaw u kba, uba la ai ïa ngi ki met kiba shait kiba khlaiñ, kaba ngi lah ban trei ban ktah. Hooid, ngi kum Karbi ngi lah ban ong ba 100 hapoh 100 ki dei ki nongrep, kaba ngi im, kaba ngi trei ngi ktah da kaba ngi rep ngi riang. Te kumta ki masi ki long kita ki shakri ki jong ngi, kiba lah ban ai ban shakri ïa ngi ha ka ban pynlur ïa ki lyngkha ki jong ngi. Te kumta katkum ka jingngeit jong ngi, ka mut ngi don, ngi sngew ba ki masi ki long kita ki mrad, ki dei ki shakri ki jong ngi, ki long kita ki shakri kiba lah ban ïarap ïa ngi, ban pynïoh ïa ngi ïa u kba u khaw. Te namar kata ka daw ba kum ka dak jong ka jingpynburom ïa ki shakri ki jong ngi kiba la trei shitom, ki la pynïoh ïa ngi ïa u kba u khaw ba ngin lah ban im, ban shong ban sah. Te kumta ha kane ka sngi ka mut ngi ai burom ïa ki, ngi pynkhuid ïa ki, ngi pynsum ïa ki. Bad ha kajuh ka por ngi pan ruh ka jingkyrkhu na U Blei, ba U Blei un ai ïa ka jingkyrkhu ba ngin lah ban im parum pareh ha ki longjing longsem ki jong ngi. Bad ba ngin nang lah shuh shuh ban ïoh kata ka jingkyrkhu ba ha u snem ban wan ba ngin ïoh ban sdang pat ban rep ban riang lyngba ka jingïarap jong ki masi ban pynlur ïa ki lyngkha jong ngi, khnang ba ngin ïoh ïa u kba u khaw. Te kane ka long ka jingmut kaba lyngkot kaba ngi pynlong ïa kane ka sngi. Bad ngi pynpaw ruh, ngi ïaroh ruh ïa U Blei lyngba da ka jingshlur, lyngba da ka jingkmen, da kaba ngi ïashad ïakmen, da kaba ngi leh ban kyrkhu kyrdoh ha man la ki longïing longsem ha ki shnong jong ngi. Bad kane ka dei ka sngi ban sdang, bad kane ka celebration ka jong ngi ka lah ban neh da ki taïew. Mo, namar ba ngin hap ban leit shad, ban leit ai kyrkhu kyrdoh ha man ïa ki thliew ïing, khamtam ïa kito kiba dang sah ha ka niam rim. Bad wat ïa kito kiba long Khristan ruh, lada ki don ka mon sngewbha ban khot ïa ki, ka mut ngi lah ban leit rung ha kito ki ïing ruh ban ai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ba kito ki longïing kiba pdiang ïa kane ka jingshad dohmahi, ka mut ba kin ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei Trai Kynrad, ba ki lah ban im shong prah shong shang, ba ki lah ban im ban kiew shaphrang shakhmat ha ka ïoh ka kot, ha u kba u khaw jong ki khamtam. Namar ngi ki khun bynriew ka mut ngi im lyngba da ka bam. Te kumta ba ka bam kaba ngi lah ban ïoh ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Namar kata ka daw ngi hap ban pan ka jingkyrkhu da kaba ngi leit kyrkhu, da kaba ngi leit shad ha man ïa ki thliew jong ngi kiba dang sah jentil, bad khamtam bad kito kiba la long Khristan ruh, ne kino kino ki longïing ruh kaba ki khot sngewbha, ka mut kine ki para jentil ba dang sah ha kane ka shnong, ka mut ba kim kyntait ïa ngi, hynrei ki pdiang, mo, ki pdiang, bad ba ki leit rung, ki leit duwai, ki leit pynlong ïa ka kñia ka khriam ka jong ki, lane ki leit pynduwai, bad ki leit shad, khnang bad kin ai ka jingkyrkhu kyrdoh, ba khnang ba kato ka longïing kan long ka longïing kaba skhem, khnang ba ka longïing kaba dap pura ïa ka bam ka dih bad ka khiah ka krat. Kum ban pashat khyndiat ha kane ka jingleh niam, kiba lah ban ïashim bynta ki long tang ki shynrang bad ki kynthei pat ki pynkhreh pynkhrum ïa ka bam ka dih jong ki nongïashim bynta ha ki ïing ki sem ki jong ki. Ni u tyrlai? Tyrlai sap te mesti. Jauh hani kam, sap te mesti. Shuwa ban sdang, ki ju kñia ki ju khriam ki kyrkhu kyrdoh shuwa ïa ka um, bad ki la buh katto katne na ki khun samla ban long kum kita ki nongpynsum ïa ki masi da ka masti, ka kyrkoh ka kyrkait, ka jingtem ïa ka ksing ka dhah, bad ki sa wallam ïa ki masi ha kajuh ka jaka, bad ki theh bad kawang da ka um ïa ki masi. Hadien ka jingpynsum ïa ki masi, ki ju leh ruh ïa ka rukom ban pynsum sa ïa ki nongsharai jong kine ki masi, ba ma ki ruh kin long kum kita kiba la ri la sumar ïa ki masi, ba kin dang ïoh bor ïoh mynsiem, ba kin bha kin miat. Hadien kane ka jingleh niam ban pynsum ïa ki masi, sa shisien khatduh khatwai kyntang ki ju kñia ki ju khriam ban ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, ha kaba kane ka sngi ka la ïaid beit ïaid ryntih. Kum ban shong pynjat ha shipor, ki ju dih ïa ka ïat um man uwei pa uwei u briew ha ka tyndong siej, ha ryngkat ka shad ka mastieh da ki longkpa bad ki khun samla. Phimol Doman, Ran Doman, Kut Doman, Kosar Doman, Langlu Doman, Rapha Doman. Iken na khanang, siung na khanang, na ïa rang ta. Alang ta ningkan ti ba sinang, ningkan jang ba sinang. Te lang Chungkring, Chungkring ba, Marung ba. Chungkring Langkot, Marung Langkot, Pudang Langkot, Pudang Langkot, Thani Putia lang. Hokol pone, hokol pone nang. Nang pekor, nang pekor. Nang, nang.